shibun ïa phi baroh kiba ïa sngap ïa kane ka khubor. Te na ka liang jong ngi kane ka Nongtrai Sport Social and Cultural Club, sa shisien ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kaba ïadei bad kane ka tournament kaba ngi pynïaid, ka Invitation Knockout Football Tournament jong u snem 2024. Khyndiat shu kwah ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ngi la kyntait khyndiat na ka daw ba ngi ap ïa ka team, kawei ka team kaba na Kolkata, ka Fearless FC, kaba sngewsih ka long ba hadien ba ngi la ap na ka daw ka jingbym lait jong ki ban wan ban pyndep ïa ka jingïalehkai. Te mynta ki la ai ïa ka jubab lyngba ka shithi ba kin ym lah shuh ban wan ban pyndep ïa kane ka jingïalehkai ha kane ka semi final kaba ngi la pynïaid lynti ïa kane ka football invitation. Ka daw ka long ba ka Fearless FC Kolkata ka pynkhreh na ka bynta ban sdang noh ïa ka Kolkata League kaban sa sdang ha kine ki bnai kiban wan. Te ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih la baroh na ka liang ba kum ka team Fearless ka dei kawei ka team kaba la jam sha ka semi final ban ïakhun pyrshah ïa ka Ri Bhoi United, hynrei na ka daw ka jingbym lah shuh jong ki ban wan sha mynta. Te ngi kum ka tournament committee baroh kawei bad ka club hi ngi la pynbit pynbiang bad ngi la shim ïa ka rai, ngi sngewthuh jingmut lang hapoh ka tournament committee ba ngin shim noh ïa kawei ka team, kata ka Rocky FC Nangkiew, kaba dei napoh ka jylla jong ngi hi. Ka dei ka team kaba la bit la biang, kaba la pynkhreh ïa ka team ka jong ki baroh kawei haba ïadei bad ki player ruh. Te ngi kyrmen ba kane ka team kan sa wan ban hiar ban jam hapoh ka madan jong ngi ban ïakhun pyrshah ïa ka Ri Bhoi United, kaba dei kawei ka team kaba la ap khmih lynti ban ong ban ïakhun ïa ka semi final ha kane ka lympung jong ngi. Te ka tarik kaba ngi la pynbeit na ka bynta ka first leg semi final kaba nyngkong kan long ha ka 13 tarik mynta u bnai March 2024 ha ka por 2 baje janmiet, hapdeng ka Ri Bhoi United FC pyrshah ïa ka Rocky FC Nangkiew, kaba ngi la bujli noh ha ka jaka jong ka Fearless FC Kolkata. Kumba la ong mynne, kane ka Rocky FC ruh ki don ki player kiba la pynkhreh kiba bit jong kane ka jylla ka jong ngi bad ngi ïohsngew ruh ba kin wanrah ïa ki player na shabar jong ka ri lane ki foreigner kiban wan ban ïakhun ha kane ka semi final. Te ka second leg semi final jong ka Shillong Lajong FC pyrshah ïa ka Blue Bomber FC kan long ha ka 18 tarik mynta u bnai March 2024 ha ka por 2 baje janmiet. Bad ka second leg jong ka semi final hapdeng ka Rocky FC Nangkiew pyrshah ïa ka Ri Bhoi United kan long ha ka 25 tarik mynta u bnai March 2024. Kine ki dei ki jingïalehkai semi final kiba ngi la pynkhreh shai shai ban pyndep noh hapoh jong kane ka shuwa ban poi ka lyiur, khnang ba ki paidbah kin ym sah ha lyngngoh lane ym dum ïa kane ka jingpynslem jong ngi ban pynlong ïa kane semi final. Te ngi pan map na phi ki paidbah halor ka jingbym lait ki player bad ki team ban wan ha kine ki taïew, ha kine ki bnai ba la dep ban ïashim bynta. Te namar ka don ka I-League, ka don ka Santosh Trophy. Te mynta ngin ïoh ban tlang biang ïa ka semi final ha ka 13 tarik bnai March 2024. Te sa shisien nga khot nga wer ïa phi baroh ki paid football jong kane ka district, jong ka dong ka thaiñ jong ngi, jong ka jylla hi baroh kawei, ba sa shisien ngin ïa wan ban ïa ai mynsiem ban sakhi ïa ka jingïalehkai semi final kaba ngin sa sdang biang ha ka 13 tarik. Ngi khmih lynti ba ka jingwan, ka jingai jingkyrshan ka jong phi kan nang pynshlur, kan nang ai mynsiem shuh shuh ïa ngi ka club ba ngin nang pynïaid shakhmat ïa kum kine ki tournament, khnang ba ngin wanrah ïa ka sap ka phong jong ki player jong kane ka jylla jong ngi, kiba nabar jylla bad na kiwei kiwei ki ri jong ka pyrthei ruh. Te khublei shihajar nguh na ka bynta ka jingsngap, ka jingpeit jong phi ïa kane ka video. Ngi kyrmen ngin sa ïakynduh biang ha ka 13 tarik. Khublei shihajar nguh ïa phi. Ha ka 13 tarik kaba ngi la pynbeit ban pynlong ïa ka semi final hapdeng ka Fearless FC Kolkata pyrshah ïa ka Ri Bhoi United. Te na ka daw ba ka Kolkata kam lah shuh ban wan ban ïashim bynta, bad kumba ong ba nang mynnin ngi dang shim ïa ka rai mynmiet na ka bynta ba ngin bujli noh ïa ka team, ngi dang contact mynne ïa ka team kaba thymmai, kane ka Rocky FC kaban mih bujli ha jaka jong ka Fearless. Te ha ka 13 tarik shi sngi ban ong ban pynïalehkai, ba ki kin ym lah ban pynkhreh pynkhrum na ka liang kane ka Rocky, ka team kaba thymmai. Te ha ka 13 tarik kan ym don game ei ei kaba ngi la pynbeit mynshuwa. Te ngi pan map ïa phi, da ong na ka mynne ba na ka daw ka jingbym lait jong ka jingbymlap jong ki team bad ki player. Ka 9 tarik kam don game ei ei, ngin postpone. Ka game kan don beit ha ka 13 tarik hapdeng ka Ri Bhoi United pyrshah ïa ka Rocky FC Nangkiew. Khublei shihajar nguh.